Khublei shibun phi paralok baroh kiba ju peit kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te paralok baroh khamtam te ki paralok rawan ba sngewtynnat bha ban leit sha ki competition khwai dohkha. Te mynta nga wanrah sha phi ïa kane ka notice khwai dohkha ha kaba ki nongpynïaid ki la phah ïa nga ban pynlait hapoh YouTube. Khnang ba ma phi ki rawan phin tip ïa kane ka competition kaba heh bha hapoh Cheshire West, South West Khasi District. Te mynta shisyndon ngan pule noh ïa kane ka notice. Te ngin ïa sngap noh mynta. Ïa wan, ïa wan, ïa wan sha ka jingkhwai khabam ba la pynïaid da i Bah E Lyngkhoi, S Wanniang bad Bah Neh Thongni. Ka jaka ka dei ha Cheshire, Pung Bah WTL Nonglait, South West Khasi Hills District. Te ka dor tiket ka long 1000 tyngka shi ryngwiang wei u khwai. Bad ka tarik kan dei ha ka 3 tarik u June 2023. Bad ka por sdang khwai ka long 9 baje mynstep haduh 2:30 janmiet. Te ki jingai sngewbha, kaba nyngkong 1,01,000, kaba ar 1,00,500, kaba lai 1,00,000. Bad kaba saw 30,000, kaba san 20,000, kaba hynriew 10,000, kaba hynñiew 5,000, kaba phra 4,000, kaba khyndai 3,000, bad kaba 10 2,500. Te ka don ruh ka consolation prize haduh 20 tylli mar 2,000 tyngka. Bad ha kata ka sngi ka don ruh ka lucky draw. Nalor ki dohkha rim yn theh dohkha 3 kwintal, 3 kwintal ha ka 27 tarik bnai ba san 2023, por 2:30 janmiet. Yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha kiba mih na ka pung. Ha kata ka sngi ki rawan ki dei ban kohnguh ïa ki volunteer khnang ba ka jingkhwai dohkha kan ïaid beit. Ym shah ban dih kiad ne ïa khalai ne thaw jingkulmar. Kin don ruh ki nongdih wih dih khñiang ha kata ka sngi. Ki kyndon ki long kumba ju long ha ki jaka khwai khabam. Ka por ban buh jaka ka long da u sticker ha ka 2 tarik bnai ba hynriew 2023 por 3 baje janmiet. Bad lada phi kwah ban tip kham bniah sngewbha phone ha kine ki nombar. 9366001735. 6009965977. 8787723775. 9233211511. Te kane ka competition khwai dohkha ka long ba biang bha na bynta jong phi ki paralok rawan khamtam napoh thaiñ South West Khasi Hills, thaiñ Rangblang bad ha ki thaiñ Cheshire baroh ba phin sa wan ha kane ka competition khwai dohkha. Namar ka jingïakob khwai dohkha ka long kaba biang bha ha kaba ka bai rung tang 1000 tyngka hynrei phin ïoh haduh lai tylli phi lak. Bad ki consolation ruh ki don haduh 20 tylli mar 2,000 tyngka. Te sa wan ha kata ka sngi namar ka lah ban dei ka nasib jong phi ba phin ïoh ei ïa ka 1,00,000 lyngba ka 1000 jong phi ka bai rung. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïakynduh ha kata ka sngi 3 tarik u June 2023.